Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. UMDC jong ka Jayau constituency ubak polling do hakan rew trek muntau benaya yong arajar arpau ulalet sam deki marbam kum ukhau bad ujhor sekilong yeng ki badong haki benta ki bahap apo ka Jayau constituency ubak polling do ulasam kini ki marbam da ka baseishwa na kapla lajong katba kapisa ka balamang na ka Khasi Hills Autonomous District Council kampat poi satya hakan ni ka jingelang sam kini ki marbam kabala pelong hajayau Sunny Hill kiladan hadu nyau pusau tuli kilong yeng ki baliok jingeram mar lai kilo uphan bat lai kilo ukhau shikhle brio marway macam saya kendet ni la song biang ni la pek bin bat sani ba kino ki longyeng ki ba dei hok saban yo ekni ke jingrap kum ni ke por ke ba jinjar ke sesen na ku play MDC ba pol nata yo bro ki nongkut kam jong ga do bosnong ki naga liang jong seng samla kumjuru naga liang jong ga sengen thai ki belaya don benta akaba kum gani ga jinjar ndrei ngia trailang na benta ga jimbet jimba jong phi bro ki nong sokno kham tam kumulong ni ga por na benta jong phi ki ba don kam sisa ya ni ga jingra agini ki arwis ni kiba kadang kini ka lockdown ke jingkang ya ka yat ke yeng kaba nagan ke jingkang kada poi ru sa kaba ki priu borok ki hapan don ki yeng ki sem takhang lut ke yo ka hat ka mai ka kaji ngalayo pania selok bat kat tu panina pi aswa jong ni ke program ki be tu yang ba ki dei tang ki ba belaski bat nadu ba la stang ni ka lockdown kelas yong baik hayeng mutip kelas bit janmit yo nem ban bam kadang dap nem bat kani grapu kejike ya borok komtang ya ki beduk basitam ra ya borok tamar kala thuduk ka kamai keji kala thudlut ka trai ka khata ke yo kokot ke joki pai ba bat kadu kamtam ki long yeng ki ba community pada kapag kitray mensni kenyo bansyat menmit ti ka nasko ba ngalong ba donbok pangadon harani ka mission harani ka kam pangayo ban ya don benta panikit ya balang ya kene kejing ka kya ka shot ke jompi nabar ne ui ya kejing ya shisha ka jom ilong yeng harani giski dan nin ki perlu ki phone ba syakit kitan border ledai ki brio ki lalut kau ki lalut jor kim dan yesu ban ba bat bangi hang ni preng sor kelas ka hiran ki don ki brio ki ba ka pisa ka don ka mar gam don kum ta ter ka buru ka jing dwai na banta ka wei ka mensim brio ka wei ka longyeng ba hapadeng jong kini pat na kani ka jing e na kani ka por ka bakim ginyo ban like kloy pat pa gini im ka jing im ka ba kumba ka julong pat pa in ki in ksar in kamai ka ji kumba julong te ka don ka kentien ka bong ba ki rimiang situr ki bedwai ki yo ya ka jing kerku Henry ki kiti ki ba ai ki yo ka jingkerku ka ba kambuncha ti habangi lahi pat bagi don hi ke pentaban ai ka de ki jingkerku bat ya ki ba yo priang ru kan long kumta ka jing ai kan long sisi kli brio lai kilo u khau bat lai kilo u pan bat nanget ba kani ka jing ai pin don kam ya ka kan long ka jingkerku ya pi bat ni kerban skam ba kani ke lockdown kan kut kham kloy kenapa ngin la ban pai yang chagani ke normal life ke bangi jim de nganyai don borobor bat pi kam kasnong bat kada kumno kadon kajing yai beteng
bat kerja kedua jingnya bentang beteng kandon ringkat bat pi hak kita kipor pemjo. Kami kong Biolina nong si na blok po sudah sanggup po. Ngakon nasi sebelah dengan sebuah penyan yang kedua. Lain buat di sini. Lai, kedai kilo lah. Kedai.